Uwei Briew Iaid nakasurok Shillong Smart City Road, ula ur hakapor ba Iaid, bat Katei ru hakapor bajur ba uslap. Katei ka jing jong Katei ru namar ka jing shlei ka kabala tap lut ya kasurok. Kadaw bala pynlong ya utei samla ban namar ka jing bam shna, bat Pynsahteng ban Pyndep ya Katei kasurok da contractor, kabala pynlong ya ka haba ther ulap ba, ban Iaid na Jrong Surok. Terus ni apa kala ayat sikit. Sebut na din. Kering na tang. Oi.